Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Khasi Students Union, ha ka 20 tarik mynta u bnai Lber 2019, ka la rakhe ïa ka sngi ne ka Foundation Day jong ka seng da kaba pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha u mot sah kynmaw jong ka seng ha Lower Lachumiere, Shillong. Ha kane ka jingïalang ki nongïalam ba ha khmat eh jong kane ka seng bad ki dkhot ki la wan ïashim bynta ha kane ka jingïalang, ha kaba la ai jingkren ruh da u President jong ka KSU seng kmie, u samla Lambokstar Marngar, bad kiwei kiwei de ki nongïalam. Naduh u snem 1978 bad haduh u snem 2019, ka seng KSU ka ïai pynlong na kawei ka por sha kawei pat ban shakri, ban ïalam, ban ai kaba bha tam ïa ka jaitbynriew, ïa hynñiewtrep ïa baroh kawei. Mynne ban sdang, ngi la don ka jingsngap jar kaba 1 minit ban kynmaw ïa ki nongïalam, ïa ki nongkitkam, ki bym don shuh ryngkat bad ngi hangne ha sngi pyrthei. Don ki ba la khlad noh na ka daw jong ka jingpang jong ki, ka jingñion ka met jong ki, bad don ruh ba la khlad noh na ka daw ka jingshah shim jyndat ka jingim jong ki ha ka jingïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Sa shisien ïa kynduh biang kum ka seng, ban ïa pyrkhat nangne sha khmat ha kine ki 40 ki snem ba la ïaid, bad kane ka snem ba 42, kum ka seng kaei ba ngin leh ban pynthikna ba ki longdien, ki pateng ki jong ngi ki dang don ta ka jingshngaiñ, ki dang don ka jingkyrmen ha kane ka ri jong ngi. Shibun bah ki mat, shibun bah ki jura ngi la ïakren na kawei ka por sha kawei pat. Bad kawei ka mat ba ktah duh ka dei ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew jong ngi ha la ka jong ka bri, ha la jong ka khyndew ka shyiap. Bad kane ka jingshong shngaiñ ngi lah ban pynthikna, lada ngi lah ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong kiwei pat ki bar jylla sha kane ka ri jong ngi. La i ka sorkar India ha kine ki bnai ba la leit ka la pyrshang ban wanrah ïa kata ka aiñ. Hynrei don bok da ka jingïakhih jong ka seng KSU bad ka GSU ha Meghalaya, kiwei ki seng samla pule ha kiwei pat ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi lane ka North East, ka sorkar India kam lah ban wanrah ïa kane ka aiñ. Hynrei kaba i tieng ka long ba lada ka sorkar India ka wanrah biang ïa kane ka aiñ, ka don ka jingthmu ka jong ki ban wanrah biang ïa kane ka aiñ ynda la ïap ki election. Hangta ngin long ki samla ba la khreh, kum ka jaitbynriew ngin long ba la khreh, ba ngin lah ban leh pyrshah sa shisien ïa ka sorkar India kaba na kawei ka por sha kawei pat ka thmu ban thombor ïa ngi ki rit paid ha kane ka ri, ban pynlong ïa ngi kita ki rit paid ha la ka jong ka ri. Don tang kawei ka jingim, ngi im tang shisien hangne ha sngi pyrthei. To ngin ai kaba bha tam, ym tang na bynta ïa lade shimet, hynrei kaba bha tam na bynta ki khun ki jong ngi, ki pyrsa ki jong ngi bad ki longdien ki jong ngi. Ïa kane ka por nga ngeit ba phi ki samla baroh ki don ha ka seng KSU, ba dei ka mynsiem ka jong phi kaba thrang, ka dei ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingsngew long kit khia ka jong phi la ka jong ka jaitbynriew ba phi don ha ka seng KSU. Bad ta ka mynsiem jong phi kan ym ïap lano lano ruh. Wat la ngi don hangno hangno ruh, hynrei ka mynsiem ka jong ngi ba ngin kit khia ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew kan ym ïap lano lano ruh. Bad ngi rung sha ka seng ban pynthikna ba ngi lah ban noh synñiang na bynta kata ka daw ba jong ka jaitbynriew ïa baroh kawei. Te nga kitbok kitrwiang ïa ka KSU ïa baroh kawei ha ka jingdap 40 snem ka jong ka, ka jingkynjoh jong ka sha kine 40 ki snem. Wat la ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka seng ki leit bad ki wan, hynrei ka seng ka ïai tyllun na kawei ka por sha kawei pat. Ka long kum ka wahduid kaba ïai tuid na kawei ka aïom sha kawei pat, na kawei ka snem sha kawei pat. Kam pher don mano mano ba ïalam, hynrei ka seng bad ki ideology jong ka, ki nongrim jong ka, ki ïai tyllun na kawei ka por sha kawei pat. Ba kitbok kitrwiang ïa ki nongïalam jong ka seng ba mynta ngin lah ban leh kham bha shuh shuh ïa ki kam kiba dang sah nangne sha khmat, ryngkat ka jingtrei bad ki nongkitkam bapher bapher, ryngkat ka jingïasngewthuh jingmut lang jong ki nongïalam bad ki nongkitkam na kiwei kiwei ki circle, na kiwei kiwei unit bad kiwei kiwei district. Ngi sngewthuh shai ha kine ki 40 tylli ki snem, ki jingtynjuh kiba har rukom ki mih ha jingïaid lynti jong ka seng. Hynrei kita ki jingtynjuh ki la pynban ki mawpun ïa ka pynlong ïa jingïaleh jong ka seng na bynta ki paidbah kyrsan jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. To ki para ri ki para dkhot, Ha kane ka step nga sa ban ong, ki bun ki mat kiba ngi la pynsngew sorkar na ka por sha ka por ïa ba kan wanrah ïa ka jingïada ba pura ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ym tang kata, ngi la pynsngew sorkar, ngi la ai ka jingthoh bad jingmut ba ka dei ban wanrah noh, ban pyndoh lem snam ïa kata ka education policy. Hynrei kane ngi i ka dang sahkut sahteng haduh mynta. Ka dei kawei ka mat ïa ba ka seng ka nang ïa dien mynta shakhmat bad ngin ym shong kli kti tad haba ngin ïohi ba ka jingmyntoi ka long ka jingkyrkhu na bynta ki samla pule jong ka ri Hynñiewtrep baroh kawei. Nalor kata ka issue nga sa ban ong, kawei ka mat kaba ngi ïai kren, ba ngi ïai kren na ka por sha ka por kum ka seng ngi baroh kawei, ka dei u pud u sam uba ngi ïai kren na ka bynta la ki phew phew snem. Kaba sngewsih ka long na ka por sha ka por ha jaka ba ngi ïoh ka jubab, kaei ka jubab, ka sorkar ka jubab, la ïoh pynban ka jubab da jingshah bom shah tied bad khlem ïap ki para ri para doh para snam ha bynta khappud ter ter. Kane ka dei shi bynta kaba ngi kum ki samla bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngi hap ban pyrkhat ba thiah ka dom nangne shakhmat. Namar ngin ym lah ban shu ïa pynsah ïa ka jingim jong u para ri na ka por sha ka por tang na bynta ka jingmyntoi jong no ruh jong no. Ka dei ka por ïa sorkar ïa ba kan thiah ba ka pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Ngim kwah ba ka sop kata ki dulir jong jingïakren pud bad sam kan dei ka pela sha. Hynrei ngi kwah ba ki dulir kin sei, ki dulir ki pisa ban pynshong nongrim, ban pynthikna naduh u pud u sam khnang ba jingmut jong ka jaitbynriew kan ym long shen. Ka dei kamram jong kita ki nongïalam kiba ki para ri, ki para ri, ki para doh para snam ki la pynkhamti kiban shong te secretariat. Kam dei ka kamram ïa ki ba kan shu ïa kri shuki na ka por sha ka por. Dei ka kamram jong ki pynthikna pynurlong ïa ki mat ki jura ïa kum ka jaitbynriew ka angnud. Ko ki para ri ki para samla, kawei ka mat ba nga kwah ban kren ha ka step ka long, ngi sngewthuh u budlum jong ka synshar khadar, u budlum jong ka imlang sahlang bad ka jinglong jingstad ka dei ki nonghikai. Hynrei kaba sngewsih ka long na ka por sha ka por ngi ju ïohi kita ki nonghikai ki long ki nongpynthut lynti ban pynban dur ïa ka synshar khadar haduh katne ki la hap ban mih surok na bynta ka jingeh jong ki. Nga sngew ka dei ka jingïohi ka jong ka sorkar ba shu maya ïa ka ban address ïa kata ka jingeh jong ki nonghikai. Haba ngi ïakynduh ïa nonghikai kiba bun ki ju ïathuh, ki ju pynsngew. Shisien lai bnai, shisien hynriew bnai ki ïoh ïa kata bainong, ïa ka tulop kaba ngi ong. Hynrei nga kwah ban buh jingkylli, hato la don mo kita ki nongtrei sorkar ba shong secretariat? La don mo kita ki nongmihkhmat ba shong secretariat kiban ïoh tulop shisien lai bnai ne shisien hynriew bnai? Kane ka dei ka insulting ïa ka education policy, ka insulting ïa kata ka mihkhmat, ka mihkhmat lynti ba ki nonghikai ki long budlum jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka synshar khadar, ha pule puthi. Na ka liang jong ka seng ngi shim khia ïa kane ka mihkhmat bad ngi kwah ba sorkar kan address mardor lada ka bakla. Na ka liang jong ka seng ngin ym lah ban sngap ban ngi shim ba ngi lah ban ïeng ha kane ka khmat dei lem bad ka bit ka bor ka jingpynthut lynti jong ki nonghikai ïa kaba ka jaitbynriew kaba lah ban long kumne. Ngin ym ïoh ki nongmihkhmat, ngin ym ïoh ta ki Chief Minister, ngin ym ïoh ta ki nongbishar ban shong hapoh High Court ter ter lada kim don ki nonghikai. Ka sorkar ka dei ban shim khia ïa ka mat, ka dei ka mat ba kongsan tam ha ka imlang sahlang ha ka jaitbynriew jong ngi bad ha ka synshar khadar. Te ka kynmaw kyntang ki para ri, man ka 20 tarik jong u snem 2012, na kane kajuh ka jaka ngi la pynsngew sha ka sawa ka sur ba dei ban don noh ka aiñ kaban ïada kyrthep ïa jingwan rung kyrthep jong ki briew na shabar bad ka sur kata ka long ban pyntreikam ïa kata ka Inner Line Permit hapoh ka jylla jong ngi. Kaba sngewsih ka long hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingïakhih, hapdeng ka jingrung along jong ki dkhot ki spah ki phew ngut jong seng balang bapher bapher. Hynrei ka sorkar ka la kulman ha katu ka por. Hynrei kam shym la dei pat ka jingpynduh mynsiem ïa jingïaleh jong ka seng. Hynrei la wanrah bad la pynwandur ïa kawei pat ka mat kaba ngi tip ka comprehensive mechanism kaba kynthup ïa kata ka khyrdop mih bad khyrdop rung, kaba kynthup ruh ïa kata ka aiñ shongwei ba ngi tip ka Meghalaya Safety and Security Act 2006. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren pynkynmaw ïa kata ka mat ka long, nga dang shu ïohi lyngba ki kot khubor ba ka sorkar ka pyrshang ïa ban kylla ïa kata ka Meghalaya Safety and Security Act ban wanrah ruh pynban da ka ordinance. Kaei ba nga kwah ban kren pynkynmaw ka long, lada ka sorkar ka ïohi ba kane ka aiñ ka tlot, balei kam rai syndon ban pyntreikam ïa ka ILP ha kum kine ki khyllipmat? Kata ka dei ka sur ka jingdawa jong ka seng. Bad kano ka seng ngi kren da kaba shai ka long, wan lang ngi pdiang ïa ka comprehensive mechanism, hynrei ngim dei, ngim shym la shong thep ban dawa, ban treikam ïa ka Inner Line Permit. Tang ha ka 5 tarik jong u bnai April jong u snem 2018 ngi dang ai da jingthoh sha sorkar jylla, sha sorkar ba thymmai ba ka dei ban treikam noh ïa ka mat. Ngi la pynsngew ruh, ngi la ai copy ruh sha baroh 104 ki MLA ba ki dei ban rah ïa ki mat ban ïatai hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Hynrei ba ka sawsih ka long, hapoh ïalap election sawa kyntien na ILP, hynrei ha ïing dorbar thaw aiñ ngim shym la ïohi tang uwei ruh ban rah ïa kum kane ka mat. Kata ka dei kaba sngewsih tam, ka pari, hynrei ka seng kan ïaid la ka jong ka lynti, kan pynsngew, kan khih kan sar, tad haduh ba ngi ïohi ki aiñ kanun kiba khlaiñ kiba long sha ki mawbyrsiew, ki paia kiba skhem ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ruh kawei. To ki para ri, ki samla, kawei kaba khatduh nga kwah ban kren, shibun ki nongïalam ki la pyntyllum ïa ka lynti treikam jong ka KSU ha kine ki 41 tylli ki snem. Ki leit bad ki wan, ki don la jong la jong ki jylli. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ka long, kam pher la phi don hano ka bynta, hano ka jylli, hynrei ba phi kynmaw ka nongrim, ba phi kynmaw ba kane ka dei ka ïing ka shlem kaba la sandor ïa phi, phi pynpei sha kum kata ka lynti. Ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei, ki dkhot, bad nga wer la jingsngewrit ïa ki nongïalam barim ban long kiba skhem ka nongrim, wan shakhmat ban pynsah mynsiem ïa jingïaid lynti jong ka seng ha jingïaleh bapher bapher. Dei lyngba ka jingpynsah mynsiem jong ki nongïalam barim, ngi ki nongïalam bad ngi kiba pyntyllum ïa kum ka lynti treikam haba mynta ngi nang ïoh bor ïa ka ban kren ban pynsawa ïa ki mat kiba long ki tawbah tawsan jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei.